Kanongyalam jong kaseng Kongres ha Meghalaya kakong Ampareen Lyngdoh mentagasngi kalakeno baka sorkar jylla kamshim khein snep ya ki Nonghikai SSA ki bala ya ka jingshakri jongki ban kinti ya ka tho ka puli ha Meghalaya. Habakren ha ki nong tho kot khubor kakong Ampareen Lyngdoh kalaong balada ka sorkar kadon ka jingsngo ya ki Nonghikai kan ompen slem ban siwi ki tolop jongki haba ka sorkar kalayo ya kata kapisa na ka sorkar India. Kawai pat kabangilay rai kung kakanhon jong ka party jongi ha legislative assembly kalong ban kren biang ban bu biang ya kita ki jingkar pat jur ki jongi ya kani ka sorkar bakan pet ham kloy ban pen sol lane ban pen bet ya kata ka jingbom ai tulop ya ki nong trade SSA lada ki de ki the source person sa ki blocks ki boper ne ki de ki Nonghikai ne ki de ki no kita ki baka sorkar kala engage nakabanta ban kanya chakmat ya ka SSA